Ai kublai pi sa sen ha ka kerteng ke betiang tam ke jong Jesus Christ. Bat ke khubor ke bang yo menta ke sngi ke dai shapang ke jing mat la bekenja men sem jong ki Israel. Ke jing mat la bekenja men sem spiritual blind. Ke dai ke jing mat la ya ki jing shisha ki bakat kum ke ketin nublai ken. U apostol Paul ha ke shthi jong u shagi nongrom u ong ko para bangai ke jing kwa hir ke donut jonga bat ke jing duai jonga ha ublai naka benta ki Israel kalong ba on pen im yaki namar ngapla shapang jongki baki don ke jing sngau shithem naka benta ublai hanrai kat bakum ke jing tip namar haba kimlong ki bom tip ya ke hok ublai bat haba ki persyang ban penek ya ke hok la ke jong hi kem shim la pen ko ngu ya la de ha kata ke hok ublai namar ukris ulong ke jingkut ke hukum ya ke ban long ke hok ya uwei pa uwei ubangai thi chikinong rom chipau iwei hatu sa ki Israel ki don shisha kata ke jing shithem naka benta ublai Jehovah hanrai kat kum ke jing tip shapang ublai kishu ya ro mat la ya ublai hanrai kim sngau thu ya ke jing kwa ublai ya ki kumno baki dai ban long ki persyang ban pen yala kita ki berim kat kum korukom ki kpa temen jong ki hendai ki Israel ki kwa ban ne ha kita ki hukum men berim hanrai wat ye ki hukum ne ki chipau hukum ro kim la ban ko ngu bat kim sngau thu ro ki kita ki hukum bala ai ki Israel ki don ke jing mat la bekenja men sem namar laka ya ki khmat bekenja men sem jong ki da kata ke jingka ke bau apostol Paul u ong shaginong Korin kumne bat ngimlong kum Moses u balabu ke jingka hakmat jong u knang ba kita ki kun Israel kin yo khmi shine shaka bakut kata ke bandam no hanrai la penne no ya ki jingmut jongki namar hadu kene ke sngihi haba pule ya ke jutang barim kata keju ke jingka khmat kaya sa klem de loj no naba ha ukris la pendam no ika shisha ken wat hadu kene ke sngi haba pule yo Moses ke jingka kadang ne ha ke donut ki Israel ar korin lai khat lai du khat san hadu kine ki sngi ken bagi Israel ikam ngai ha Moses ban ya keba ha ukris namar keba ya ki Israel ban pediang ya ke ketin nublai wat habala dep ya thu lepa da kinong ya thu lepa kum Isaya hadu bo Isaya ulong ubalangai ya ke jing penbena jongi bat hangno la penpau ya ka ksangti utrai namar la penbena haki Israel syapang ukris hanrai kim ngai dai naga dau Isaya uong baki Israel kilong kiba matla bat kiba arsap namar utrai ulat he halor jong phi ya ka mensem ka jing yo thia ngai bat ula pen khaprip ya ki khmat jong phi kinong ya thu pa ya ki rangba jong phi ru kinong yo ulatap Isaya ar kandai hedu spel kejingmat la jong ki Israel kalalong naduk menshwa haduk menta bat kata kalong bakim yo ya keburom jong blai apostol Paul shaginong rum ong pat hanrai ki Israel haba ki jube ya ka ain ka hok kim shem lalap ya kata ka ain naka balai naba kim shem labe ya ka daga jingai hanrai daga jingle namar kila jentut hauta umau ke jing jentut
Hakmi ngabu haga sayon ya umau kajing jentot bat ya umau siang ukris kajing pentot. Sitish kinong rom kendai lai peu hudu lai pulai. Jisu Kris kain ulang uta umau kajing jentot yagi kon Israel. Namar kimshem langaj hau. Namar kimshem layat de kajingaj handrai de kajingle ki hukum kain. Kumtang yo i ba ujisu ula keren ha kijiu. Uong kumno pila ban ngaj. Hi kibaya kami buram perlok hi. Bat phim ya wat ya kata ka buram ka bana ublay. Ubatang ma uhi. Namar lada pila ngaj ha umosas. Pin da ngaj hangaru. Namar uta ulat ho syapang jonga. Henry lada phim ngaj ya kita ki jing tho jong u. Kumno phin ngaj ya kita ki kitin jonga. Yonis san sau pulai ru sau punyo. Day na kata kadaw ba ujisu uong. Naba shisha nga ong hapi. Ba phin amla pendep ya kishnong gi Israel. Tat anda unwan ukhunu brio. Matthias Chipau ar pulai. Kabamut tat anda ujisu unwan pat syaganaga perthairo ki Israel kin ampat pediang ya ujisu kum umesaya jongki. Day tat anda unwan hiar ha ulum ki olive. Ha persya Jerusalem ki Israel kin setip ba ujisu uday umesaya jongki. Ubalong ru usim kijiu. Day hangta ba on pli ya kejingka na kikmat jongki. Te kumta kejingong apostol Paul syikinong Rom. Kejingkwa hir-hir kedoknut jonga. Bat kejing duwai jonga ha ublay. Nagabanta ki Israel kalong ba on penim yaki. Sti upol syikinong Rom Chipau iwe. Te kumta ublay ulakular ban penim pat iki Israel. Bat ban plino ya kejingka ki khamat bakenjaman sem ki Israel. Ha kini kisingi bakhado kain. Kaktin ublay kaong. Tat anda kata kejingdap jong ki gentle. Kanda yok wan hapo. Anda kumta ta an penim ya ki Israel baro. Unong pelaj unwan mi na sayon. Un penpai ya kejing bom riublay na u Jacob. Kane kalong kejutang jonga haki. Anda ngan kitno ya ki pop jongki. Roman katwe ar husan hadu ar punyo. Kejingdap jong ki gentle kan de yok wan hapo kemut. Tat anda ke perthai barok kan tip. Bat yok sengau ya ke kerteng uji sukris kan. Lada ki ngaj ni kim ngaj kata kasak haki. Day hangta ublay un penpai pat syaki Israel. Bat un penim yaki. Siti syikinong Rom katway ar husan. Uta ubangaj hau unam penrem. Uta ubam ngaj ularem lepa. Yonis lai katpra. Tongin pli ya ki khmat bakenjaman sim jongi bangin yoi ya keburom kejong ublay. Sam kandai puway pra. Naga benta keburom kejong ublay. Amen.